Ko hynmen ko para, ka la don ka jingtut ïa ka network, te ngi la sdang ban ai noh ïa ka link kaba thymmai, sngewbha share bad kiwei ruh kiba lehse ki la duh link mynta, namar ka don ka jingtut ïa ka network. Ngi duwai na ka bynta Wanjop Puwein bad Persulin Ryntong bad lai ngut ki khun, duwai kyrpang na ka bynta Mary Prince Ryntong, Clarity Ryntong bad Reniel Hudson, kam kyrpang na ka bynta i Reniel Hudson. Na ka bynta ka sngi ka mynnin ka sngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong i Stia Walang, Stet Sopo, June Jyrwa, Innocent Jyrwa, Aloysius Diengdoh, Hercules Jyrwa, Harian Nongrum. Duwai na ka bynta ki ïing ki sem bad ka jingkoit jingkhiah jong Kynjai Myrthong. Duwai na ka bynta ka jingthmu jong Kong Ilinda Suchiang, kam kyrpang ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta ka jingkoit jingkhiah mynsiem jong Barihun Kharkongor, na ka bynta Emilia Savian, ngi duwai ruh na ka bynta Alfred Makri ban lait na ka police case. Duwai na ka bynta i Aiden Ïashanlang Mukhim, dei ba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Larissa Mary Kharkongor, Lidvina Kharkongor, Edilbert Kharkongor, Neil Pastor Kharkongor, Aibor Karbi, ba kin lait na ka jingpang COVID. Duwai na ka bynta i Ambrosina Singh. Duwai na ka bynta Lidaris Lyngdoh, Paul Bilash Marbaniang. Duwai na ka bynta Lilofer Lyngdoh, ba ka kam ba thymmai ba i la ïoh. Na ka bynta Benri Nongkynrih, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta Stephanie Kharshiing, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta ka jingjatai mynsiem jong i Victoria Soklet. Na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Kong Hun Shabong. Na ka bynta i Akulin Paswet, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta kiba la khlad, Roswell Lyngdoh Marchiang bad Credodis Kharkongor, ba na ka bynta ka jingjatai bymjukut. 334. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Ba U Trai u nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, u nang ïada, u nang sumar ïa ngi. Ba ka link kaba ngi la ai mynnin ka la sniew, ka don ka jingtut, ngi la ai ka link ba thymmai, phi lah ban share ruh bad ki hynmen ki para lehse kiba dang ap ïa ka Mass bakhuid. To U Trai u nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh lyngba kane ka Eucharist bakhuid. Ngi nang duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong baroh kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Man ka sngi ngi dang ïohsngew ïa ka khubor, nang roi nang pur ïa ka jingpang COVID, bun na pdeng jong ngi ngi don hapdeng ka jingangnud, ka jingkhuslai, ka jingsngewsih. Ngi nang aiti ïa baroh kata ka jingangnud. Ngi nang duwai ruh na ka bynta i Vandaris Karbani Berekhe ka sngi ka mynta ka sngi ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa i bad ki kmie ki kpa ki hynmen ki para jong i. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, Trai Jisu u dang pynshai shuh shuh ïa ki apostol. Ki apostol ki ong mynta ngi sdang ban sngewthuh shai kdar ba mem ju kren shuh ha ka parshi. Mynta ngi la sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim. Ngi la sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka Mynsiem Bakhuid. Bad ngi sngewthuh ruh ba ngi dei ban shah shitom ryngkat bad me. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, to ngin sangeh shipor ïa ki por ngi la im kumba ngim sngewthuh ei ei. Kumba ngim sngewthuh ïa ka jingïeit U Blei. Ïa ki por ngi la kheiñ sting ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ïa ki por ba ngi la ngop shi ngop ha ka pop. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un nang pynkhuid ïa ngi da ka jingisynei ka jong u. Un nang pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong u. To ngin pynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi bad U Jisu ha kane ka khyllipmat. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, shai khuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Khristoti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to wan, ko Khrist to wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to wan, ko Khrist to wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi thrang ïa U Mynsiem Bakhuid. Katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost, ngi nang duwai, ko Trai, phah ïa U Mynsiem Bakhuid, pynkhie im ïa ngi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ban ïaleh pyrshah ïa u bymman, ban ïaleh pyrshah ïa ki khlam baroh, ban ïaleh pyrshah ki jingpang ki jingshitom, ba ngin dup long kiba dap da ka jingïeit bad ka jingstad ka jong me. A Blei ko Pa jong ngi, ngi shah kmen ba U Khun jong me U Jisu Khrist u la rung sha ka burom, ba ka jingkiew jong u sha bneng ka long ka burom bad ka jingkyrmen jong ngi. To ïarap ïa ngi ban bud ïa u ha ka lynti kaban ïalam ïa ngi sha bneng. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong 19, kyrkhat 1 ter ter haduh 8. Katba u Apollos u dang don ha Korinth, u Paulus u la leit jingleit kylleng ka jylla bad u la poi ha Ephesus. Hangta u la shem katto katne ngut ki synran bad u la kylli ïa ki, hato phi la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid haba phi la ngeit? Ngim pat ju ïohsngew ba don U Mynsiem Bakhuid, ki la jubab. Haba kumta, ka baptisma kaba kumno phi la ïoh pdiang? U Paulus u la kylli. Ka baptisma u Ïoannis, ki la jubab. U Paulus u la ong, ka baptisma jong u Ïoannis ka long na ka bynta kito kiba la kylla kaba mut. Bad u la ïathuh ha ki paid Israel ban ngeit ha uta ban wan hadien jong u, kata ka mut ha U Jisu. Ynda ki la ïohsngew ïa kane, la pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng U Trai Jisu. U Paulus u la buh ïa la ki kti halor jong ki, bad U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor jong ki. Ki la kren ha ki ktien ki thylliej bapher bapher, bad ki la ïathuh lypa. Ki la ïadon baroh kumba 12 ngut. U Paulus u la leit ha ka synagog, bad kumba lai bnai u la kren shlur bad ki paidbah. U da ïa pyni nia bad ki, bad u da pyrshang ban pynkohnguh jingmut ïa ki shaphang ka hima U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm ba 68, ka nambar 753. Alleluia. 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 Ïeng U Blei, Trai Kynrad. Kynsan phet ki nongshun, kiba isynei ïathuh, ai kynher ka thma jong u, kumba Bethlehem ber ïa ki. Bun tyngjan jingpynumlong, kumta to ai kynduh noh, ki bymman haba wan paw U Trai. Alleluia. Alleluia, alleluia. Hynrei kynthei kiba hok, ai kynrisam bad shakri. Kyrteng U Trai kin rwai kmen, bai lynti ïa u ba shong u ngop ba ki khun swen dei U Trai. Nongjajong ki riew kynthei, ïing u ba duh ai U Blei, ïa u koi jingmut ai ka jinglaitluid. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Phi leit sha ki jaitbynriew baroh, bad to pynlong ïa ki ki synran jong nga, ban don ryngkat bad phi barabor, haduh kaba wai noh ka pyrthei. bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ïa U Trai. Te ki synran jong u ki la ong ha u, Ko Kynrad, mynta me kren shai kdar khlem pat shi eiei. Ngi tip mynta ba me tip ïa kiei kiei baroh. Mem donkam ban don ban kylli jingkylli shuh na me. Kane ka jingngeit ka pynngeit ïa ngi ba me la wan na U Blei. U Jisu u la jubab ïa ki, Phi ïa ngeit shisha? Ka por kan sa poi bad kane ka la hangne kaba ïa phi baroh yn sa pynsaphriang uwei pa uwei la ka jong ka jong. Bad phin ïehnoh ïa nga marwei, pynban ngam long marwei, namar U Kpa u don ryngkat bad nga. Nga la ïathuh ïa kane ha phi khnang ba phin dup shem jingsuk ha nga. Ka pyrthei kan sa pynjynjar ïa phi, hynrei to shaniah, nga la jop ïa ka pyrthei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi la rakhe ïa ka sngi burom jingkiew jong U Jisu sha bneng. Bad ka la dei ka por ba ngin pynkhreh shitrhem na ka bynta ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei. Ngi ïohsngew ha ka jingpule ba nyngkong na ka Kam jong ki Apostol. U Apollos u la ïalap ha Ephesus, bad u Paulus u la poi hangto, nangta u dang kylli ïa ki, hato phi la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid? Bad ki la ong, kim pat don jingtip shaphang U Mynsiem Bakhuid. Bun ki briew kim don jingtip shaphang U Mynsiem Bakhuid. Hooid, lada kylli ïa phi, hato phi la ïoh pdiang U Mynsiem Bakhuid, lehse phi ong, hooid, ngi la ïohsngew, ha ka por baptisma ngi la ïoh, ha ka por sakramen jingpynskhem ngi la ïoh pdiang ka jingpynskhem jong U Mynsiem Bakhuid. Nangta la kut ka jingim jong ngi. Bad ka jingsngap ïa ka ktien U Trai ka long ka jingpynkhreh ïa ngi ban ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Katba nang puson ïa ka ktien U Trai, ngi nang pynroi ïa ka sap ka pong, ka jingai u soh jong U Mynsiem Bakhuid. Namar haba ngi kren shaphang U Mynsiem Bakhuid, ngi dei ban tip ba U Mynsiem Bakhuid u don ha u u soh, u don ha u ka jingai, u don ha u ïa ki sap ki pong. Ki sap ki pong ki ïarap ïa ki riewngeit ban long kiba dap da kata ka bor, ban long kiba shlur, ban long kiba ïalap ïa ka ktien U Blei, ban long kiba hikai ïa kiwei, ban long kiba pynkoit ïa kiba pang, beh u ksuid, kumta ter ter. U soh jong U Mynsiem Bakhuid un pynlong ïa ngi ban long kiba riewkhuid. Khlem u soh, lada ngi don tang ka sap ka pong, kam long ka jingmyntoi ei ei. Bad kumjuh ruh ïa ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid kan pynlong ïa ngi kiba shlur. Ka jingnang, ïa ka jingstad, ïa ka jingtip, ïa ka jingtieng burom ïa U Blei, ïa ka bor bad ka jingriewblei, ïa ka jingshemphang, ter ter, hynñiew tylli ki jingai. Ko hynmen ko para, U Trai Jisu u dang kren ha ki apostol. Bad ki apostol ki la sdang ban sngewthuh bad shemphang ïa kaba U Jisu u ong. U Jisu u kren sha ki shaphang ka jingshah shitom. U la kren ha ki shaphang u Mynsiem Bakhuid, hynrei kim bakla ban sngewthuh. Mynta suki pa suki ki sdang ban ong, ko Trai Jisu, mynta me sdang ban kren shai kdar, ngi sdang ban shem bang kaei kaba kongsan ha ka jingim jong ngi. Ngi la don ka jingtieng, ngi la don ka jingkhuslai, hynrei mynta ngim don shuh ïa kata ka jingkhuslai. Namar balei? Me la sdang ban pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat. Katba ki dang sngap ïa u Jisu, ki la sdang ban sngewthuh ïa ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid. Bad u Jisu u la maham ïa ki, peit, nga la jop ïa ka pyrthei, phin ym donkam ban khuslai. Mynta nga aiti ha phi ïa ka pyrthei kaba la jop. Namar balei? Ïa ka jingshah shitom jong u Jisu. Na kata ka daw, shuwa ba un kiew sha bneng, u Jisu u la kular ïa u Mynsiem Bakhuid. U la kular ïa ki apostol, khlem ka bor, khlem ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid, phim lah ban long ki sakhi. Ngi ki Khristan ruh, ngi baroh ki nongbud jong u Jisu Khrist, lada ngi kwah ban long ki sakhi jong u Jisu Khrist, ngi dei ban don u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Na kata ka daw, u Paulus Bakhuid haba u la leit sha Ephesus, u la kylli, hato phi la ïoh pdiang u Mynsiem Bakhuid? Khlem u Mynsiem Bakhuid ngim don jingïaineh. Khlem ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid ngim lah ban ïeng skhem haba wan ka eriong erngit jong ka jingshah lehbeiñ na sawdong jong ngi. Ngim lah ban ïeng sakhi na ka bynta u Khrist. Ngim lah ban kren bad ïalap ïa u Jisu Khrist sha khlem ka bor bad ka jingstad jong ka Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw, u Jisu u ong, nga la jop. Kumno u la jop? U la jop da ka jingïap jong u, nangta u la mihpat da ka bor jong U Blei, da ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Mynta ïa kajuh kata ka Mynsiem u Jisu u phah ha ngi iwei pa iwei. Bad u Mynsiem Bakhuid u pynkhlaiñ ïa ngi ban long ki martyr. Na kata ka daw, u Jisu u la maham ïa ki, phin sa ïakynduh jingeh ha ka pyrthei. Ka pyrthei kam lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingjop. Tang kiba bud ïa u Jisu, tang kiba shahshkor ïa u Jisu, tang kiba pynrit ïa lade ha khmat u Jisu, ki lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong kane ka jingjop. Te na kata ka daw, bun sien ki briew ki kren beiñ. Haba phi kwah ban long kam riewblei, don ki briew jong ka pyrthei ki ong, balei phi duwai shitrhem? Balei phi duwai na ka bynta u Mynsiem Bakhuid? Ka pyrthei kam lah ban sngewthuh ïa kaba ki khun jong U Blei ki leh. Ki khun jong ka pyrthei bad ki khun jong U Blei. Ki khun jong U Blei ki lah ban sngewthuh kaei ka jingmut jong U Blei na ka bynta jong ki. Na kata ka daw ka don ka jingïapher shibun ha ka jingim jong ki briew. Ka jingim jong ki briew ka long kaba ïapher namar kim shym la ïaid ïa ka lynti kaba U Trai u la kdew. Ka lynti kaba U Trai u la kdew ka long ka jingshah shitom bad u la jop ïa ka pyrthei. Mynta uno uno u briew, kano kano ka briew pan ïa kane ka bor ki lah ban ïoh. Haba ki sdang ban kohnguh, haba ki la sdang ban im ïa kane ka jingim, ki lah ban ïoh pdiang ïa kane ka bor kaba thymmai. Ka bor kaba thymmai ka long ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Ngi ki khun Khristan bun sien ngi im ha ka jingtlot namar ngim pat pynkhie ïa u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw, ha kine ki sngi ngi la sdang ban pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost, ba baroh ki khun Khristan kin sngewthuh ïa ka jingkordor bad ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki. Lehse ngi la rakhe bun sien ïa ka Pentekost khlem da sngewthuh kaei ka jingkordor jong ka sngi burom Pentekost. Ka dei namar ba ngim ju thrang ïa u Mynsiem Bakhuid. Ka dei namar ba ngim ju duwai ha u Mynsiem Bakhuid, ngi im blem blem. Ngi tip ko hynmen ko para, lada ngi peit ïa ka kitab Jingpynpaw, u Ïoannis Bakhuid u kdew hynñiew tylli ki balang. Ephesus ruh long kawei ka balang. Kine baroh ki long ki balang ba shitrhem. Hynrei lada ngi pule bniah ngi ïohi, hangta u Ïoannis Bakhuid u maham man la ki balang. Phi la long ba shitrhem, hynrei phi dei ban husiar. Don ki balang u la ong, phi long blem blem. Bad ïa kita ki jingmaham baroh ka la urlong. Ngim don kita ki hynñiew tylli ki balang. Namar balei? Ki la pynpejah ïa U Mynsiem Bakhuid. Ki la pynpejah ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki, nangta ki la kyllon. Mynta ngim ïohi shuh ïa ka dak ka shin jong kum kita ki balang. Ïa ka khyllipmat ki la sangeh ban pyntreikam ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ki, ki la kyllon, ki la ïap. Bad ym don shuh ïa ki dak ki shin jong kum kita ki balang. Ha ka jingim jong ngi ruh kajuh. Lada ngim pynkhie im ïa U Mynsiem Bakhuid na ki por sha ki por ha ka jingim jong ngi, haba wan ka eriong erinyet, haba wan ka jingeh, haba wan ka jingpang jingshitom, haba wan ka jingtynjuh, ngin sa kyllon. Wat lada U Jisu u tyrwa ha ngi ïa ka pyrthei ba la jop. Wat lada U Jisu u tyrwa ha ngi ïa U Mynsiem Bakhuid, lada ma nga bad ma phi ngim trei shuh ban kohnguh ïa U Mynsiem, ngin sa kyllon. To ngin duwai ba ngin don ka jingïaineh barabor ban ïaid skhem ha khmat U Trai, ban kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, ban shah ïa U Mynsiem Bakhuid treikam hapoh jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi. Ko Trai Jisu, me la jop ïa ka pyrthei. Me la ïalam, me la kwah ban ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Ïarap ïa ngi ban thrang na ka bynta U Mynsiem Bakhuid, ban shah ïa U Mynsiem Bakhuid ban trei bor bah hapoh jong ngi. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba nongïalam baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, la khiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Nambar 379. Jan ko Kpa, ïa u Kpa, me u Khun uba la ïaid. Jingtyrwa, ainguh ha me, Blei ba im bad ba shisha. Jan namar ka por ka sara. Jan namar ba ïa don la. Ki riewngeit Khristan baroh ba don im ba don kan myntoi bad kan pynïoh ka jingim kaba ym duh. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang bun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u jingkñia ïa ki jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh jong pyrthei jong u, ka jingbatai ïa ngi bad ka balang jong u jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang sngewbha ïa kine ki jingai jong ngi ba ngi tyrwa da ka jingïeit. Ai ba kane ka jingkñia Eukharist kan bteng lynti ïa ngi sha ka burom kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi ha bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ki jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me, ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kniah. Da kaba u kniah ïa la ka jong ka met, u la pynpura ïa ka jingkniah barim ha ka jingshisha jong ka diengphna. Bad da kaba tyrwa ïa lade ha me na ka bynta ka jingpynim ïa ngi, u la pyni ba u long u lyngdoh ka duwai bad u khun langbrot jong ka jingkniah. Namar kata, haba la dap nia da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew ka risa da ka jingkmen, bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me katba ki ïa pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyndang tam, kaba khuid tam, to ngin thrang ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi ruh, halor ki ïing ki sem jong ngi. Khamtam eh ha kane ka aïom jong U Mynsiem Bakhuid, to ngin thrang na ka bynta ka sap ka phong, na ka bynta ka jingai jong, na ka bynta u sohjong, ba ngin long ki Khristan kiba khuid, kiba janai. Ngi nang duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka ri, na ka bynta ka jylla, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ngi na ka bynta ki khun jong ngi kiba rakhe ïa ka sngi kha. Ngi duwai na ka bynta kiba thiah pang ha hospital. Ai U Trai un nang pynshlei ki baroh da U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkhuid pynkhiah ïa ngi. To ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam baroh. Ka jingmaïa jong ka jingïeit. Kata sien ba ngi bam ïa u Ba ngi dei na kane ka kuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh mynwan. Namar kata, ngi kiba pynmynda ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom, khamtam ngin duwai na ka bynta baroh kiba don hapdeng ki jingpang COVID-19. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ki father bad ki sister bad ki volunteer baroh, co-worker baroh ba don ha Holy Redeemer Renewal Centre Umroi. Lait noh ki father, don bun napdeng jong ki ki la ïoh COVID. To U Trai un nang kyrkhu. Kumjuh ruh ngin nang kynmaw Father Augustine Lamin ba in dup ïoh ka jingkoit jingkhiah. Kumjuh ruh ïa ki seminarians baroh, sanphew san ngut, bad kiwei kiwei ki jaka ba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, U Trai un nang pynkhuid. Ngin nang duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ngi iwei pa iwei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka jingwan jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki jingkhang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, khamtam eh na ka COVID-19. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ainguh markylliang. Ha khmih, u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongkong ba rung ba ïing jong nga. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ngin nang duwai jar jar ha ka mynsiem jong ngi na ka bynta ka jingpyndap ïa ka bor jong U Trai ha ka communion mynsiem. Naduh ka dohnud jong ngi. Ngi thrang ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa uba me la kular na ka bynta jong ngi. Katba ngi dang jan bad ka sngi burom Pentekost, ngi kyrpad ïa me ban phah ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynkhie ïa ngi ïa ka sam ka pop jong ngi, ïa u soh ka por jong ngi, ba ngin long kiba riewblei riewkhuid. Pynkhie ïa ngi ko Jisu ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka met ka phad jong ngi, ba un dup synshar ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom. Ko Jisu ba ïeit, lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph Bakhuid une u snem, ïada sumar ïa ngi. Pyllait lut ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom. Kumta me men nang ktah ïa baroh ki khun ba don hapdeng ka jingtieng, ka jingkhuslai, namar ba ki test positive, ki lynga mynsiem. Ngi aiti ruh ïa ki ïing ki sem baroh kiba sngewsih namar ka jingpynlait jong ki ba ïeit ba thoiñ. Ngi aiti ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki seminarian, ïa ki riewpaidbah baroh ba don hapdeng ka jingpang, ka jingshitom Covid. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba rakhe ïa ka sngi ba mynta ka sngi. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Men nang pynkoit pynkhiah, men nang ïada sumar ïa ki baroh. Men nang pynshlei ïa ngi baroh da ka jingngeit kaba thymmai, ka jingngeit kaba thymmai. Pynlong ïa ngi kiba shitrhem ko Trai. Ngi ïai shaniah ha me. Ngi ïai kyrpad ïa me. Ngi ïai thrang ïa me ban men pynkup burom ïa ngi da ka jingngeit jong me. Ko Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi, pynkhuid ïa ngi. Thaw ïa ka ri jong ngi, ïa ka jylla jong ngi, ïa baroh ka jingdonkam jong ngi, ïa ka shnong ka thaw jong ngi, ïa ka ïing ba ngin sah, ïada ko Trai na kane ka klam Covid-19. Pynduh noh ko Jisu ïa kane ka klam Covid na ka mat jong ngi, ba ngin dup ïai lai, ngin dup ïai mane ïa me. Ai bor ko Trai, ai bor ko Trai, pynshlei ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ai bor, ai bor, ai bor ko Trai, ai bor ko Trai. Jisu, ngi thrang ïa me sha ka, na ka bynta jong ngi, na sha ki ïing ki sem jong ngi, wan ko Trai Jisu, wan pynshlei ïa ngi, wan pynkup burom ïa ngi, wan pyndap ïa ngi da ka jingai ka jingkyrkhu ka jong me. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba thiah ha hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba don ha ka ICU. Kyrkhu ko Trai, pyllait lut ïa ki ko Jisu na kane ka jingpang. Pynduh noh ïa kane ka khñiang na ka met ka phad jong ngi, na kane ka pyrthei baroh kawei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, kyrkhu ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Kyrkhu ïa ngi, ïada ïa ngi, Jisu ba ïeit. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, lyngba kane ka Eukharist ngi la ïoh bynta ha ka jingim kaba u Khun jong me u la wanrah sha ka pyrthei. To ïarap ba ngin ïaineh ha ka lynti kaba dei, ha ban da poi ryngkat bad u ha bneng. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai Jisu Khrist. Haleluia, haleluia. Ngi sngewthuh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Ka long ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha pyrthei kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la shai ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka basniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long na ka nyngkong, kumjuh mynta bad baroh kawei, junom la junom. Amen. Nambar 261. Sngap angel ki wai ha pher, la ki duitara ki ter. Sur ba Ïa u la jingïalam.